Keren penslam Henry ngawan hangi tang ban ai ke jing khumlei na galang joga party ban ha ka joga por ban pan na phi ye ke jing kar khu kar do kuma ong phi men ne ke jing kar khu pen sedang nang ni na po alam plu ha ka pa pen kre ye ke ne ke election leng ba ki ne ki dong ki thai man yem la ban rung lut se ki snong ki thau ki jong i bar khoi tena ma ka ta dong ngi pen bet na galang joga party ngin pelong hang ne po station tigini ki snong ki ba marjan kar ki bala ai kinya warlang hagene ke jingelang kinyo snop lang ino kubor kabangi kum ka party ngidon tingi ya pen kre ya kene ke election MP bangakwa benetip benethu sa EP ba ka jing pen kre jongi ka jing rong jongi su ki snong ki thau ka jing wan jongi ban ya kan do EP nong song snong kam dai e tang bagi pen kre ya ke election ka party Voice of the People Party lane ka party pra ka balatip pai ba kamdai ka election centric party kamdai ka paprakat tang ya ka election lani tang ya ka next election ni prakat ya ka generation but ka next generation kata kadai ka bangin ya plut por plut smi plut ya ngim prakat tang ya ka election anre ni prakat ya ka jat benriu bat ya ka pateng ka padawan te pilai i hagini ki kinyak sngi ki baladet nagaliang jong ka party ngila penbana bagan sapoi ke por bangingin hap ban lek kerkut uat ya ke sekretariat beliau ini mi kata ko bor nilai ya pengkre sa sisa namar ka jinya le jongi mdai e tang ya kene ka by election mdai e tang ya kata ka arpu fra hanre na ka bentaban wan ra kum bayong ba strong menne ya ke jingkala ha ka sensa kadar kari ke jongi tikane ke jing pengkre ke jongi ya kene ka jing lek kerkut ya ke sekretariat rungi IEP kene ke jing pencet batalong kepala ikwa ipi kinong lem pelu ruwa pinidon bentalang bangi hante kaya ke jingmut jongan ke jing karkot bafin ya sai me pigi pai ba hang ni nei bangi sulit karkot nakabenta ka dau ban syua karkot ya kaen kamput hangka kane ke jing lek karkot jongi ya ke sekretariat kandai ka dakasin bahwa arpupra nginrung hakakut jongka menjur pai ba Menta ingin perkara lana ka sarkar kam pudiang ke jing dawa ke jongi ka bangiyang na kabanda ka jai benriu hawar pupra pinai mapiingi ka bandit ngin don hati kut ki jongka namar kata da ho arajar pupra habangi jiet ya ki kandidat habangi jiet ya ki nong mikmat nang na po lemplu nang na po mau plan constituency na ki life hun re tani ki constituency ki badon na ka jala ka jongi hang ne hapo khasi ba jan hills ka jongi ka bangomol benong nei su bangin jiet tang kum ki nong thawan ki ban syong ha ka yeng dor bar thawan Henry ki ban rung ha ki kamra jong ka sekretariat namar rei hangtu bala buri ha ki almari ki jong ka ya ki files ki ba kerpang na ka ban ka ja ber ko jong lara ngimyo ban syong ha sekretariat nginemyo ban sensyar ya ki jala kesing perta jong ka assembly kalong ka badon kam Henry lara ka syukut tang kata ngai ki jing angnut ki jongi ki jing pos ni ki jongi kinem la ben urlong kenamar kata kadau pen kre pecha jangai namar ba kane kapor kanayat bat kapor kamslen bangin yo ya ka jingkala hagari ka jongi kumo iba strong menne ngidon kam ya ka jingkala baros kata ngila ewat ya ka jingkala Henry ngikut haka jing syak kala hagane ka kanti ka pigi pa ba pin ay ka Voice of the People Party penyo iya ke jingkala ka ba sisa bat kini ke jingkala kila sangwan ter niyo iba ka council ka jongi hang tela form na ka party pra ka jongi ki jingkala ban pen bet ya ka kenrum kenram kila sangwan ho nyemla ban le sisen le handai la sedang ban pen bet wei pe wei senja mi bangi sim gila persang ban wara ya ka sensar ka ba khui ka ba suba ka jing sensar ka bagi pai ba kinyo ya ke jing hun ba de ke jing ku lengba jong ke governance ka banginai kata ke de ke jing kala ka bangi kwa ban wan ban ya thu apre jo piti pai ba ban ku mo ong ba strong man ne ba ka jing kala ka namuan na ai ro en kanau ba ka jing kala ha ka ri ke jongi kan namuan na ki he sai pan ka jing kala kan wan na ki riu manan ka parti pra jongi ka de ka bangi yo kanek ban pi uluk ulak ukunuk utra ubadon hamanan de mangi ki biya tengku ya ka khia ka son de mangi ki biya tengku ya ka katan de mangi ki biya mat ni ki jing yo slap ya ka ler ki bengi smotu ya ka jakan tien men step ya ka jakan tien men me
Dei ya kabakum kani kabangiru ka parti ngiyan. Tingane ka jala ka jungi ko bakalong menta la sansar ya ka nakihe saipan. War kewilenti baga jingkala kan wan nakihe saipan. Nakihe saipan kan wan tangka jing syet kala. Dan nama tara ko ki pararingi khwat ni weri pi ba pinjadan benta bat kane ka jing pan kala jungi ka ribet ka jat penriu. Mdai syu bagin syu athlum haki yen jisam jungi. Mdai syu bagin athlum tang haki yen ya priu. Mdai syu tang bagin athlum haki dukan sya ka jungi. Mdai syu tang bagin syu ut. Henry ngilong si benta. Pan wanra ye ke jingkala. Naga benta ka pateng ka benta. Bat ka pateng ka panangwan. Kata kadai ka bagi khot ngi weri pi kum di pai ba hakari ke jungi. Balai ngimi kum ka voice of the people party. Ngi lasania hagine kilong kpa ki jongi ngilasania hagine kilong kini ki jongi ngilasania hagine ki himmen ki jongi ngilasania hagi bagi nyalam ya ka jela ka jongi kila don haga council kila don haga yeng dorbar kila song haga secretariat hade ka bakadu kila set kelai ini kapelong yangi bangin mi syamadan kapelong yangi bangin wat ya ka yeng kasem bakapelong yangi bangin ya lang bai ke jeruat jeruat jo ka jengim Yaki comfort zone ki jongi bangin mi semaran ban sim hino ya kene kelengkor. Namar kini kilong kpa ki bangila IT haki ke jing sensar. Kini kilong kini ki ba ke jongi ki riu rang ba ke jongi. Kila le kam kai ya kene kakam. Kila penkelak kiu jakai ya ke sensar kadar ke ri ke jongi. Namar kata kata ngi mat ya kene ke jinge yong ngimla ban sengap jar. Ngau ba em hakane ke juk ka ba menta ngamla ban sengap jar ya ka. Namar kata kata ngi mi sakmat ngi lum kat to ne ki rirong ba ki khun samla ki badon ke jingken khali e ri bat ke jai penriu ban len ya la ka jong ka jingim naga benta ka pateng ka ba menta bat ka pateng ka ban sawan namar kata kata ka mi ka voice of the people party naga ni ka ri ka barit ke jongi ijat penriu ba tang sitro ngila sai ya ki krau men si ngila sai ya ki klor kari Ngilasai haka history jongi yau tirot singsim. Ngilasai yau kyang nong ba. Ngilasai yau skap sim. Ngilasai ya ka panong lai. Ngilasai kini ki rekrau ki badon na kari ke jongi. Hadin pangilayo ya ke jinglai lu jong karin dia. Ngilasai ki rekrau na ini jet beri berit i jongi. Handrai ngado ba ya ka sensar khadar ha kari ke jongi. Labam hendro na kini ki hespa bar ki hesaipan. Ni ngim semla syu ban sei. Ya ki beri ki bakan sai. Ngimla asyo ban sai ye gibre bakan sai namar la tap matla yo pai ba gari ke jongi dakat ten kaplia bara bakane ka ten kaplia kas kayalam nakmat pai ba ukalalong uba matla namar kata kata ki ki pai ba ki balong ki nong jet ki balong ki nong thakbut kila dono ya ka dor ka jongi ki nong thakbut ha ka jala ka jongi kila kalalong tan ki nong dibut Piladi keyboard ke jongpi sanspa si hajar. Piladi keyboard jongpi hagidor kita prepare. Bana mar kata kata itu keyboard ke jongpi baro kita pilatep. Kita long le no ai. Pilatep buat lembah gini kisan pau tali kisnen ke belai no. Sano keyboard jongpi kita poi. Bandai brio benang ban keren komik ulai ong Shanegrim. Shanegrim, dah Shanegrim dang biang. Nama rangyo ban sumar. Tadi bakampangnya buat sah ICU. Kapama kalong yo sabar yung ganigrim. Syutit baji genja ulu jai. Nama kata kau hakam kani kasau kasian kapang yalang ba ya kani ka crisis. Nilabu ka jing duway hau blay ki don ki riu rong ba ki riu temen ki riu duway ki basyong na ki yen ki sam ki jar jar. Nai ba ka don ka pelia jing syai. Bo blay juba be ka jaga jing duway. Mi ki briu kum ki jong iba arden. Uba arden ngono benong pi ben ka pa pi ben. Handrai ka kam ka jumu ba ka jingle ka jumu ba ka kitien ka jumu ka yedei balai bongong ka yedei dan kibri ki bong ba uba arden uhe tang ketingam hande uba arden ha ukran ado ko do anut ki mat ki long ki badai ki don ka jing sisa ka jing kran jumu ba u emru ko ba ukran ko ba u em ba u emru ko ba ukran kata ka di ka pang itanan di jing long jumu baren bandai ba laradai ba uba arden don ya ka ni ka jing long ngangam tre ban buat sengap kan pensyai bi warden ulalen ya laga jong ka jingim wan ya ka ying ka sem naga bentaban ai ya ka leadership hapden jongi upai pa la dei ba arden umlong kumta mentau ba arden ude we nage cabinet minister ka so
Baden nadu job MLA hagasnam arhajar pra ba gisnam giblade ila banlong kum minister ila banyo wanya kakam deputy chief minister ro larai ba iperkhat na kabantai la de simet ila la banyo igini gisuki gi papero te hanai baden na kama ngadu tigi por bi a charman do imtre namara pa ka jitib dan jungi kamsya ban supul kai ga spa jo pa ba kamlo nama kata da hawai persya ya gini ki charman ya gini ki consultancy ru ila imgum ta dengan i hau ne rong ba ka don ka integrity ka don ke merit udon ka jing star udon ka jing sempang udon ka jing slur pat namar kata da kumyo ne rong ba ngidei ban ai ka jing kersan ka pangasno tenat kalong nang ne nasional jo pin lem pelu kala pau ka jing kersan leng ba jo ke MP election ka baladet leng ba jo ke MDC ke election ka baladet tingim du je kermen lara ma phi hang ne halam pelu Pilalong interior si bentajo kane ka khasi hills ka jongi lara phi hang ne pilala ban smuthu yunu sumbai kanum dan jinge igiwe i bentajo kare khasi bagin smuthu janai terima tara parari iwan ban weri pi iwan ban khot ye pi iwan ban nei tang ma phin aya ka buat ka jong pi adangi kwa ye pi ma phin aya ka jing kersan ban kerpang ya ke jing duai ka jong pi tikane ka buat ka pa phin ethet menta kane ke election MP kumala kran de gine ginong gran gi basa kmat kane kabut haka tin phareng menta kiong ka sympathy bot kamut gi babut gi bere gine thebot namar paki snowlem yauta ubalakla tang si tempor lead Ricky Dr. Ricky Edison kon tikane kabut ka jong pi ke ba phin thet menta kalong si menta kum ka jing snowlem yau new shakri ubalakla no na pedeng jong si tempor Handrai ngakwa ba finisya bangi kum kapal habangi but miriban but bat kajing snotu kane ka but ka pinthet benta kane ka kanti sa ka party pra so candidate jongi kanum dai tang ka but jong kajing snolan kande ka but jong kajing snokia kande ka but ka ba snotu shai naga benta ka menta bat ka lasai jong kari jongi ban ngakwa ya pi bana lagi keren ya ka jinge teli jong ka jai benriu menta hangne hak jala mekhalea ka jongi ladang idai banya teli ngin sedang paramangi ban ka jinge teli ka biang e ban penpau ya ka kadai hak mandit ka banginai kadai hak vote ka banginai ladang ia penprai ki vote ka jongi ngi ong ya ka fracture mandit ngi penprai ki vote jongi ngi ai sa to ka parti ngi ai sa to ka dia tentang habing jongi ki khasi jongi ki sambut Yung ini sambut, te kalarung na mano bahikai kani ka sambut ngam tip kile election ni kabut. Yung kupa tun tep no sata, kakami tep no sata, kini kikun marsiteng kini tep no sata. Ia penkelaraison ni kabut. Kata kade karukom perkat kabarit. Kanau kolong bagi ong bang rajal jok utur ngiyo perlok, jal jok utur ngiyo perlok. Te kata kade karukom perkat kabam ngigum kaparti perangin hikai. Ini kai kata kadi karukom perkat kuan mentoi sida. Ngim kwa ia ka politics kuan mentoi sida. Ni kwa ia ka politics ka badon ba kanongren. Habang kwa jo ka yeng wa ia ka jingkersian sa uliu kan di dia. Ka kami sa wai pat kamun ayeng lapan. Ka yeng ka dapai lepa. Ka sinong jungi ka lapai lepa. Nakata kadao kawan ka fracture mandi kawan ka hong assembly. Ngimyo ia ka absolute majority. Ngimyo ia ka single majority party. Banthaw ia ka sarkar. Namar kata daw kimi ki sarkar kle khaulan manu bolong responsible ye ka sarkar kle khaulan dei mangi paila namar ni pen tharia ai ka buat kisane terma kata daw kum ka party pra habangi khot ye phi habangi were phi si ke jingalang ge bogum kene ni kwa ma pen snothu ai ya ka solid support ai ya ka jing kersian ka ba pura ya ka wai ka party ba pen i ya ka jing sensyar ka ba klai tai mentagan ka party pra ni dan sambut ki MLA kay ka PI menta ka PI menta kalong ya ka opposition ka klaim ka strong opposition pine mi ka surjong ibadan baka surjong ki MLA jongi haka yeng do ba tang sangmot ki don ki pen ki ya ka assembly strong opposition kinai ma ki lam ya ka opposition ki don ki we ki sen ki ba khamdan bon ki MLA ibadan inde leader of opposition handre ka role jongi ka benta jongi haka yeng do bar thawai kalong kampalat banyo leader jong ko opposition man na marga tanaw pili ban sumutu habang ngi dan haka opposition kamut ban persya tamba omde te ban persya kabang sumutu nang district council kimju penun kami ke kentien persya
kiong kaliang yatai. Dende bastro. Ni yade kaliang yatai. Ngidon haka opposition party ko opposition bench. Ngimde haka ruling party ngidon ban yatai. Namar kata daw ya kaleng kari kasi janji aga jongi. Warsa karo hil sumyalek. Ban pensyai ki paiba ye ki man ki jura. Te don preng jongi ki bas mutu bakala per kiong ba. Kani kadai ka party kentho brio. Ngimde bangi kentho brio. Habang ngi kentho halal ki mat. Ngim persya ayo brio. Handa ye ki rukom trikam ki bas niu. Ngim la ban sengap jar. Dem balang. Nginem la ban sengap jar ye ki rukom tri ki bakla. Lalu pikta ya ka hok do upai ba jongi. Nginem sengap jar. Lalu pikta ya ka khanda wasiap jo kari ka jongi. Nginem sengap jar. Nama kata daw ka benta jongi kum ko opposition kalong ban peni ya kai ke bagi dia ban peni. Ngin peni hangno bangi ya bakla ban ngin kedauri kananti kumno bagi dia bende. Kata kadai ke bagi liang. Nama kata daw piwa no smuto bakla. Yo piong bagande kadai ka parti ben beriu. Ka parti kan tho beriu ngin hap kan tho ya ki mat hagi jingi terikam jongi. Yo beriu personal ngin. Kata ma pide bene sai. Bar ka wai ka bangakwa pide sai kalong gane. Bagini ki jing kan tho ke bangi ai bangi ki jing pensai ke bangi ai supai ba. Kala rung bar ki pai ba kila sedang ban smutu. Bar ka bagini ki parti menta ki tinge daya gane. Pinem kala te upra kabe baro ko we kali khasi janji ajongi. Kani kadai katakal jong ka jingkala ka wind of change. But menta kila smutu baka ne kala ka klan pala. Ki babun ba na penjong ki kin syakit kin jalan ti haw arpo pra. Taraw ki le karya ikum ban penbi ju pai ba ban su ai pisa ban su bet tengka nak ne do kumtai hare ngi ka jing pensai ngin ya be. Poin ke bangakwa mangkaran ni kalong gane. Baka ta kalong wat smutu bakla ya ki jing kan tho bat kane ka critical thinking. Kini ki kena ki balik puli ngakaran khalang ni nama kidan ki kena puli. Kidan ki kena samla puli, kidan ki kena school. Menta haka puli puthi jungi hake education ngailing ade nong hikai college nga sutu baya gani. Kapaton kam me haka puli ka puthi jungi menta. Kam dai banyo ye ki jingtip. Kam dai ye ki information. Kapaton kam e ngi menta kalong ka critical thinking. Ka rukom prakhat ban bishar bnia ya ki ai. Ka ai ka badai, ka ai ka bamdai. Ka ai ka babha, ka ai ka basniyo. Ban nang ban jiet ya ka babha, ban kentat ya ka basniyo. Lada nyimla ban hikai ya ki khana jongi bangin le kumpa ka education jongi ka lafir. Ka education jongi kamdai tang ban penyo degree, kamdai tang ban yo certificate. Ka education ka bang hikai ka long baki khana kinla ban yeng halaki jongi jabing. Bara sikatangi hikai ki brio bagin yeng halaki jongi kijat. Hari tang ban su yeng halaki jongi kijat kampat biang. Ngidan kam ban yeng halaki jongi jabing. Bagila ban pentrai kam ya ki hok ya ki sort ki jongi. Ngila ban pentrai kam ya ka khandau ka siap ka jongi. Kat kum ka jing sotho jongi ban na ka benta ka jing mentoi jongi. Kata kadai ka bangi kum ka parti pra ngi ai keleng-keleng. Kani kadai ka political education ka jing pen sotho pai ba ya ka politics hagari ka jongi. Ban ka bangasau tanar kalong ba menta kani kala astang rung hagi pai ba ki jongi. Kani kala astang rung ha Kisnong hagi tau ke jungi ba kani ke jingkala sian kan sawan. Dengan scam leng bagi ni ke jingkran ki ba kaliat nam kwa ban kran sibun kita don kiwe ki mat bagi ni kran te henrengan e suah hang ne te ngai kublai ye pi ki pai ba ki balewan kat ne se kani ke jingalang pada kani ke por namar ka de ke por ngi begin penkut no kum kadak jong ke jing kersian ni ka parti kum kadak jong ke jing snok lang ban ngi bat kani ke jingkala ka bengi penkre na ka benta ke jala ka jongi sngobha ma pinuan sekmat ninyo punya pertaprak lang hagane jambi.